tab jong blay daga balang daga met jong Chris kemut kumne ki angel haba kawan ka jing panim shi ka pertai ka jing panim daga jing ai kam day na menta jong ki ka day na menta jong briu bada bangirwa shi pang ka jing ai ki angel kimla ban yarwa lang ban ngi namar balai namar ka jing ai ka klem day na menta jong ki angel habangirwa shi pang ka jing suspa daga snam ki angel kimla ban ya join lang ban ngi namar ki angel kim don do bat kim don iga snam habang ruas pang jing suspa daga snam jisu ki angel ki shukubum lagi shintur kimla ban yar wailang bat gi namar ka kerdan pekerdan kadai ka kerdan jong briu kadai ne ka kerdan jing angel daga to bat ka ne ka jing suspa daga snam ka thau na menta jongi ki badoni ka do bat ga snam bat ka jing im bam jukut ka baga Bible ka klem kren jipang ka jing im jong ki angel kim yap bat ki don ka jing im ka bom jukut jong ki hare ka jing im bom jukut ka baga Bible ka testament betmai kren ka ka jing im jong ka jing mipat ubriu na ka jing yap ubriu bal mipat na ka jing yap do jisu no kong bat mangi barok ki bange ju ngin sa mipat bat ngin sa yo ya ka jing bom jukut ha ka jing mipat na ki bayap bat ha bangir waj pang ka jing mipat na ki bayap ki angel ki shukubum la ka shintur habangir waj pang jing suspa daga snam kin kubum lag shintur habangir waj pang jing ai gi kubum lag shintur habangir waj pang jing kin shukubum lag shintur habangir waj shapang ujisu bagada jing suspa daga snam ngimla ban shirwang ngirwa lang bat ki angel kron gi sur shene ki bangir walang bat ki angel ngirwa lang bakui lo habangir waj pang jing ko jong blay let's say ngila ban ki angel ki la ban join lang bat ngi ngila ban join lang bat ki angel bang ruas pang jing ko jong blay de shisha kitab jing pan pawi I ba de shisha ki angel ki mane blay bat ki mane ki dem ki ruai ba ulong bu ko long tra gi pai ki ruas pang jing ko jong blay har bang ruas pang jing job de snam ki angel ki mla ban join namar ka jing job de snam ka de jing job jong briu so ka kubor ni ka porgare ki angel meno ki angel ki yo inu kong yu blay de nda habo kutin ul kan jado wada ka testament berim sngap ha blay ka testament berim kalong kumem de ke kade ka jingdon benta jong ki angel habo blay pai ka assignment habo blay bo ik angel bakin pendep ka kam ju namar ba terkom so thu jong ki yo blay kalong daga to godur kalong haga to godur bat kasami kumto kasur kasami kumto godur haga testament berim berbor ke jaga jingjot berbor kalong kumto ke itrim bagi ishir khai bagi khonishol baro ki phet re namar ublay ukren halom sinai bar ba ublay ukren lom sinai ga khnyo ko to lom sinai baro ko ki paj ba khonishol ki ya phet krat bagi shifting bat ki ong Moses kren mame haga jaka jengi kren mame baru blay jaka jengi imla ban sha ik sur blay na mar blay kren ngini yap ki ong piti blay kum to ba blay kren kini yap haga jisha habo blay kren kawan ga jing im ka ta ga dei ka definition kat kum ukten blakan jado ublong Chris Yesu piha bangi pet show Jisu ngin yo im majisha namar Jisu long ka dur ka bajana jo blay no pet show Jisu un yo im ubom pet show Jisu jing sha ta de un yap hare ha baga testament bethamai ka wan ha bangi khmet che ding phana ngin yo jipenim ha bangi khmet che ga show Jisu ngin yo jipenim wana do ga por jong testament berem ka psen ga daj ye ki khonisel ki yap baru Moses uthaw yo weu upeniang ya gawe geding but usnai weu upeniang yu baru usnai weu pseng de gernong baru ong kumne dengan bakala de kumta baru ong nonu bepet syagane geding wala de togi pseng gi daj pi pinam yap pinyo im katoga de ga serngeu jong ga ta ga e ga bansawan ka ding kanu bepet ye ta unono bepet yo tau ding unyo im tau ding gade serngeu shapang ga ding phna
jo Chris uno ba pech ga ding phana yo im ji sha uno ba pech bleu yo im Henry gi kon Israel kim long kum ne ki ong uno ba pech bleu ni yap ha testament brem kalong na kongpong testament brem uno ba yo iu blei ki kon Israel ki nge ki jiu ki nge bakin sa yap no na ta raw Jacob wong nga yo iu blei bat pleng akhlem yap kemen ba wo mem yap ba nga yo iu blei den mo ye lempat baru tu angel jong trai bro shime umana wa yo iu angel tra ong ngi klem yap ban ngi yo iu blei mar khmat tam ngi yap oh umana wa ong kum ne oh ngi yap no man ta na mar ngi iu blei mar khmat kalau jong ong ngi nam yap na mar la dangin ublem so bha ngi unam tre ra ban yap ko ngore me men shed itu go do yu what haga kitab Exodus ke por jo Moses ke Bible ko ong Moses u Aaron u itu u Abinadab no sorry u kerteng ayu baru Abihu dengan baklabat gitu ki waipat ki nyopong ki no ilam je kon Israel ke Bible ko ki yo iyo ble ki kendo yo ble but ki yo skeu sur ble ki yo iyo ble re ki klem yap kor kom perkat jeng kon Israel gede gini haba ki yo iyo ble ki yap wala da ka don ga por ba ki yo iyo ble kim yap ka dur ga shisha jong ble gede gini pi pe shu ble ji shapinim hare ga testament brim kolong na khongpong ba ki jiu gi perkat haba pi pe shu ble pin yap pi ble namar ka de ka involvement jong ki angel ka de ke ege ba shakhe haga testament brim ble golong to namar war ki angel kim yo kem ye ga dur ga pura jong ble ki yo kem ye ga we ka dur jong ble ka dur ka ba khoj ka bom don kat ka bom don shu kat taw ble bar ba ble ka jing khoj jong ble ka wan se perthe kan ing khong ka lom ka wa kan ing khong lut boro upai lang boro uni ing khong la da u pe shu ble ki angel ki yo i ka dur jong ble bo long ba khoj da shisha long ba khoj ble pat ka ki de shisha hare ka dur ka bolong complete jong ble kamde kum to kum ba wanra kum ba represent ye ka de angel ha testament brim kadur ga shisha jong ble kade nda ba khtin lo kan jado baru jisu ngalong ga jing sha no mo pe hanga onon wa ya hanga rom jin thot ka bible ka ulong ga jing im ulodon ga jing im ba ga ga jing im ulong ga jing sha jing kibriu no ba pe show du jisu unyo ga jing im hare testament brim no ba pe show ble unyap de testament berthamai ko uno bo pecho ble unyo im haula don ga jing im bar kata ga jing im golong ga jing sha jang kibriu sam ble long ga jing sha o ga jing dom kam don satya hare ga testament brim ka dap de ga jing dom ki angel kim yo kem ye ga dur ba paka jong ble haba ki represent haba ki ai ga assignment jong ble ki represent ye ga dur ga shiteng ga jong ble bat ka wan ra ye ka dur ka ba itrim jong ble ha testament brim rena do bo jisu wan kalong complete ka dur jong ble bat kano ga ji kai ka jing batai pang dur ble ka ba light no jisu ka de ga jing batai ka ba bakla ka de ga jing batai ka ba long shiteng lene shipawa lene shiteng pawa ka bomde ka jing batai ba de hare ga jing batai shapang ga duru ble do Chris Jisu do ktin bakan jado kade ga jing batai ka bade 6% bat menta ngi yo iu ble klem misho ngi misho yo ble menta namar ulong ga jing sha ngi pechu bat ga jing sha ngi yo ilot hare ga jing dom ga testament brim uble long ka jing dom uble long ka jing mayan bat naga ta ga daw ga bible jongi kalong kumne testament brim kalong kumne testament bethamai kalong kumne kam ye persha jin sha kade ka development ka jimpan pau ka jimpan pau ka bahang kat ha to ga yala ai kat tu ha to ga yala ai kat tu suki buski bat tat haduk bo jisuwan ka jimpan pau chpang ble ka dapura so menogi angel ki yo i ye ka dur ble ki yo i ka dur ble hau ktin bakan jado man ba u lakan jado man ba la yalab yu man bala kentiu yu man bala penkesan yu mensen man bala penkentiu u syuk burom ki angel pleng hangta ki sngoto bone de ble pinat ha testament go thamai ngim kham yo isu bi ge angel ki don ki katu ki benta hang neng tai ki bawan ki angel ki ba involve ha ga kam
ban represent yu blay hare ka pher bha naga testament berim agar kom trekam jongki haga testament berim haga testament bethamai ki angel kim da khamle shu kum haga testament berim bad hadu menta haga porjo apostol Paul ong ya gani ke jing start ke babun sertap jong blay bawat ki angel ki don kamban yo jing champang na ka balang na ka mer Chris so don kamban ye lap bha ye ka Bible ye ka tin jublay don kamban ye lap bha ye ka dur jong blay khna bakana wan ra jing sutho bakla hau angel ki bor bagi bor sen shar ka thosh pang ki angel ban ka jing start ba bon sertap jong blay on yo pentip shakini ki bor bagi bor sen shar na ka balang ong apostol Paul Efesos nomor light khot bispo so nagata ka daw jisuwan ban ong mjidan bayo iu blay mano mjidan bayo so ka surju mano kan thup wadi angel makna baka de nagata daw testament betmai ka long kumne testament brim ka long kumne kam ba kalangan ong biang kam persya ka de ga we jisha ni don kam ni bro ar ban suthu lut ye dur jong blay ni don kam bro ar hare ban ino ban shu klep jindat yo jisu bat shim ye to khot shim no to khot ban batai ba ne do blay ke de jing batai ba bakla wa unong tho hebrew batai haga hebrew no ba khatwe chapang ki bri ba khrau jong ga jinget haga porhandai haga ya jong ga testament brim nadu abel usdang inok terter abraham moses terter kren barhadin bo tho yegi lenong ba khatwe wala do nong tho hebrew klem tho lenong har hadin bo tho yegi to ki riu kraw jong ga jinget yegi testament brim lenong ba khat ar u ong ngien kenria ikhmat jungi na kini ki bri baro khot haga lenong ba khatwe ngien pha gi khmat jungi show jisu unong pelong baro nong penjanai yegi jingi so de unong pelong baro nong penjanai jisu de nong penjanai yegi jingi so hala habangi kwa yegi theology ka bade 6% ni de ban lechu jisu unono bo khmet chu jisu unong bakala theology unono bo pechu jisu pension rim gi kai de gospel of Jesus Christ na ding phna sedin ro sedang na ding phna shakmar ro sedang na ding phna nginom bakala yegi dur blay nginom so tho bakala ga sur jong reg ba persya egata pilej hang ne hang tai kum bo nong tho hebrew hagi por handai blay ukren bon benta bat bon rukom la de pilej kita gi bon benta bon rukom phila bande ne tai hare hebrew nom no kon hare hagini si ba khado ukren shingi hau khon hagini si ba khado ukren shingi hau khon so ga sur ka ba janai tam ka jong blay ka bo ukren de hau khon ju so ngila pe ngi pe yo khon bat mentang yo i yo blay kum bolong la weng gi jingka na ga download jingi ngi yo blay thick klemis show hare de pimpe shu jisu pinmis ye ga duru blay ka duru ba shisha jong blay ka sur baro ga bo blay ukren ula de kren lut hau khon ju so le nga ko ban yo snge sur ju blay ngade ban let show jisu ke e ga ba u ong ayo sngo na u ke e ga ba ulong nga yo i yo so nga miss show ye ga dur blay nga miss show ye ga sur blay manta nga itho yo to ba ngala ngai manta nga yo sngo ye ga sur ju 6% tango jisu lo pi tango jisu de tango jisu ude ka theology jongi ude ka pang pedeng jong ka theology jongi